Ka jingkeli ka ba ngayo I hapo social media, hapo ka video ka ba ngapen mi balai umdon upra soyong shanuja upra balai upra umbo kertong hapo soyong konsensi dengan pensyaya pi kata ka election commission kala penbena ya kata rik ban tap vote hapo soyong konsensi ha ka speu tarik ujemang bat ka snginyo vote ha ka khatlai tarik ujemang arulai balai upra umdon ha soyong konsensi kalong kum nevi haswa ka general election upra uklembu kertong hapo soyong konsensi Henry kiwei ki parti ki bu kertong hapo soyong kum ka UDP HS PDP Kongres TMC BJP bat ka NPP Henry ka upra ha tu kapor uklembu kertong nakata kada upra umdon ha soyong konsensi tang kitu ki parti ki ba don kertong haswa ka general election tang kitu ki kertong ki bala ban yakun hakani ka election like no ka UDP ka ba kertong jongka ukla no kila ban sai bujuli da way pat ndai kiwei ki parti ki domla ban sai ya ki kertong hakani ka election watla ka VPP kam don kertong hasoyong konsensi Henry ka pat haka jingster jong upai ba banjir ya kita kinong tau ain cha assembly ban pendap ya kene ka syuki kebathali watla ka VPP kampu kertong hakani ka election Henry nado ka election MBC kebandang wan kala ban bu kertong hapo soyong konsensi bat akibai patkan konsensi hapo ka khasi bajentia kasyong pat happy ki pai ba jong ka soyong konsensi yano pin pa cha assembly how news nem arpolai napdeng kini ki Henry ngut ki kertong napo soyong konsensi